Hato Lionel Messi uji harap ni syaki wei ki baduk ki bakerdu bar ki kunswet ki bakendu bat mat ya ke jing haga jing jongki bun nengi le se ngim natib binya syapang gane la Messi uji harap ni ya ki baduk bakerdu ha ke video ke barang syudap ngelayat hu syapang ki kamba bha Ronaldo kapa ulale haga jing syabar na ke kam football. Bat hakane ke video ke menta pat donginya pet bat ngakwa aban yetu syapang ki kam bapha ke ba Lionel Messi ulale syabar na ke kam football. Kene ke video kam dei setia ke video ke bang wanra lane ke bang yenu jor lane compare yau Messi bat Ronaldo Henry ke dei ke video ke bang wanra ya ke ke bagi neki player bakrau jong ke pertai kile ya ke kam ke bapha ke lang salang bahkan long ru ka jing mentoy bar ka jing kerku ya ki duk ki rangli bat ka long ru ka badan kam bangin bod ya ka nuksa nama kine kile ya ka way commission ha ka bawat u belai ru u kwa ya kum kine ki briu bakin dan bon ha ka perthai na ka ban yarap lam ya ki way ha ba pha shi ki kam ma bha Lionel Messi bon kim da pau perthai hadu kata-kata ladangim wa na ki jing tho ki bala tho syapang ki kam ki jong u Tongin sengap kendiat syapang kam ke jong Lionel Messi. Messi usdang ya ka professional football dang haka karta khat nyosnam hausnam arja saw bar ulai le kairu naka klub Barcelona. Haka ba wile kai laisnam naka klub Barcelona kata hak snam arja nyo ulas dang banseng ya ka wei ka kenja organization kabala ai kerteng the Leo Messi Foundation. Bat ka jing temu jong Messi haba useng ya kane kalong na ka benta ban yarap ya ki tu ki khna ki badan hak deng ke jing dunat khatmen ki khna ki baduk bat ban airu ka jing sumar ha ka koi ke khya ya ki khna bat ban airu ka jing hikai ya ki khna ki baduk ki barangli bat ya kane Messi ulaseng na ka bapenlet na ka pla shimla dan setia ki bayarap ya lane na ka liang ki bor sarkar Messi uyatu ba useng ikane ka foundation na ka daw ba ukwa banyarap yaki khna ki baduk ki baduna dukhatmen khnang bakin poi shika thong ka jingjam bat balai bangajit yakani ong Messi ka daw ka long habanga lek ngawan mangesngi ngayo I baki khna ki rumun yanga bat nga perkhat bakane ka long ka jingkmen jongki bat ka jingkmen janga bat habanga yo I baki khna ki rumun nga ngayo I baka penlong sundan baki kemen bat ngaru nga kemen na kata ka daw nga shim garai ban seng ya kane ka organization na ka benta ban yale ban penne pensa ya ka jing kemen jung ki kina da ka ba kin yo ha ka jing ha ka snam arajar shi pau Lionel Messi ula penyesno ila dia baka United Nation Children's Fund ka baki khat lingkot UNICEF kum uway niki ambassador bat ula ledru syahaiti bat kane ka United Nation Children's Fund na kabenta ban lej ajing yarap bat ajing hikai kina hakapor bawan ujumai bat ula yarap pisaru ya kane ka organization na kabenta ban yadai ka klam COVID-19 bat ula yarap ru kumba shimilian haki jaka sumar ki badan hakari Argentina na kabenta ban yale persya ya ka klam COVID-19 nang ta ulai rabru kumba arpulai milian syakari Kenya na kabenta ki khna ban punyo ye ka bam bat ka ka bakhoj bat ulat trailang ru bat ka United Nation Children's Fund na kabenta ban chna ye ka jaka penmi hakin ya na kabenta ki saw hajar ngur ki khna ki baw dei na ka longying ka badag Lionel Messi ulai rabru ya ka United Nation Children's Fund na kabenta ban penchna ki kamra school hapo kari Syria namar ka jingdu no ki building ki school na ka daw ka thma kumba iway pon nyaw million ki khna a Syria kila du late school kumta na kaliang Messi bar ka United Nation Children's Fund kila penyo biang ya ki kamra school ki babon ki jaka hakari Syria nang ta nakaliang ka organization the Leo Messi Foundation kalaya rabru ban penshna hadu kat Southly ki health center hapo kari Nepal ka organization the Leo Messi Foundation kam dei tang kine ki kam babha bakalale
ki don shibun ki kam ki baka kalale na ka benta ka imlang salang kam tam na ka benta ki khna Henry kini hangne ki long tang khindiat ki bangaya thu khnang bang intep ba bleng mesiru de wei ni ki brio badan ka mensim banyarap syaki baduk ki barangli ha ka baula ai la ka jong ka spa ka phau